Kemaru ya ke jingkren hagawei naki poetry ke jong melung susutam uang ni usiem kampier ladai umau ya himaket urit ukrau usiem kampier wat ladai umau Henry ya ka et kahima ket urit uria kani patba ka krenshai ya kata ka sinshar patba ka badan hapreng jongi ukhasi haka sinshar patba ka jong ukhasi haka sinshar khadar ka jong ukhasi ken mau omde usiem ubala benrai ya ki ke baro Henry ka dorbar ka bala pelong ya ka do patba nong song snong jong ka et ka hima ude patba ubarai ya kanu karai ka badongkam na kamata ka kamba jong ka jat benrio omde usiem umla bensim ya kanu no karai klem da minjur ka dorbar oi ka dorbar pat kala benrai ya kanu karai wat lada usiem umdan hapreng jongki kata kadai ka sinshar patba ka badon hapreng jonga bat jongki ukhasi sai sien pat ngi kwa kom ka Voice of the People Party ngiladon lupa ya ki babha ya ki babaka kabala bu nadu umin barib na kabata jonga bat jongki dai nama kata daw ka Voice of the People Party ka jingi jingai ka jongka lani ka vision ka jongka galong to revive, to restore and to transform Meghalaya kabamut ban pin empat ban pin bahapat ban pin keladur ya kini ka jela ka jonga ba ka jongpi